Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ki khlieh nongsynshar jong ka Hima Sohra ha ka sngi U Blei ki la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw kaba jur halor ka jingkynnoh ba don ki MDC jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, kiba pynjah burom bad pynkheiñ ïa ka riti dustur jong ka Hima Sohra. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha Shillong Press Club, ki nongïalam ka Hima ki la ong ba ki paidbah ka Hima Sohra kim lah satia ban pdiang ïa ka jingkynthoh bad jingïalam bakla halor ki kam shnong kam hima da ki MDC kiba dang khynnah sla bad bym pat tip bha ïa ka jingïaid jong ka riti dustur Khasi. Ki la ong ba ka Hima Sohra ka dei kawei na ki hima kiba don ïa ka history kaba jrong bad ka rukom synshar paidbah kaba la neh da ki spah snem. Kumta kino kino kiba don ha ka bor paidbah ki dei ban burom ïa ki aiñ tynrai bad ïa ka mon jong ki khun ki hajar. Katkum ka jingong jong ki khlieh nongsynshar, ka jingïakren paidbah jong ki katto katne ki MDC ka la pynmih ïa ka jingïapher jingmut bad jingbitar hapdeng ki paidbah namar ki kyntait ban sngewthuh ïa ka rukom jied syiem bad jingïaid shnong hapoh ka Hima Sohra. Ki paidbah ka Hima ki la dep ban pynpaw shai ïa ka mon jong ki, ka dei ka bynta jong ka KHADC ban burom ïa ka rai paidbah bad ïa ka riti dustur, ym ban pynlong kam saiñ pyrthei halor ka kam hima, la ong ki nongïalam. Ki la maham ruh ba lada dang bteng ban leh politik halor ki kam shnong kam hima, kan wanrah ïa ka jingïakynad bad jingïakulmar hapoh ka imlang sahlang. Kumta ki la kyrpad ïa baroh ki MDC bad nongmihkhmat paidbah ban kren da ka jingïabud jingïohi, jngai bad jingïaburom ïa ki rukom synshar paidbah jong ki Hima Khasi. Ban ong halor kane ka kyndon kaba mih halor, hato ka dei ka jingbym shaphang jong ki ne kumno? Ïa mynta ki, ha District Council ki MDC ba bun ki dei ba thymmai. Ka party ba synshar ka dei ba thymmai. Katkum jingpeit jong phi, tharai kumno phi shem, ka dei ka jingbym tip, bym pat shaphang ki MDC ne kaei ka daw? Ba kren madan. Hynrei shisien phi la smai ban shim phi ka kam. Ba phim pat bit, phim pat dei ban shong ta, ne kumno phi ong. Uno uno u briew, uno uno u briew uba pat bit, uba sngewthuh bym pat bit ban shim ïa ka kam, hato u dei hok ban shim ïa ka smai? Te dei na kata ka daw shisien phi la shong ha ka shuki, you are expected ba phin pyndep ïa ka kam. La ka ha ka sngewsuk kaba katkum ka riti ka dustur bad ka aiñ. Te kata ka dei ka jingjubab. Kynmaw ma nang khynnah shu ïa bud ki politician. To nga kynmaw jingkren Bah B.B. Lyngdoh phi. Bah B.B. Lyngdoh ong kumne, MDC phi. Mar MDC ha ka jingshisha. Kum man shong noh, u ong Bah B.B. Lyngdoh ha tu ka por, ki khynnah surok, ki khynnah kynjah sla. Da ka jingjied jong paidbah ki poi ka smasil ki nongri nongsumar ïa ka riti ka dustur. Hynrei hapoh ki hima, hapoh shnong hapoh thaw kim pat long rangbah shnong, kim pat long sordar, kim pat long tang nongsynshar shnong. Tip ïa ka riti dustur. Kim tip riti dustur, ni poi ka smasil. Ki shrai uno uno syiem, ki shrai uno uno sordar, ki wad daw, ki pynmih daw, tang ban ïoh weng, tang ban ïoh sulait. Kata ka dei ka rukom long jong ki. Na kata ka daw, ban long MDC donkam bha ki ban long, ki ban hap ban leit training da ka riti dustur. Ym dei mar ïa jop mar ïa shong shuki na kumto. Namar kat ïa kane kumno kumno. Mo, ki MCS, IAS ki pass ki leit training da. Ba kin tip kumno ban synshar, ban pynïaid. Hynrei kine mar ïa jop shong shuki, leh ïa kaei kaba ki kwah. Kim tip riti, kim tip dustur ei ruh ïa. Kata kaba ngi ïohi mynta.